Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U Myntri ka tnat PWD Building, u Bah Dasakhiat Lamare, u la noh synñiang ïa ka madan Ruteng Badminton Club da ka badminton mat mynha ka 2 tarik bnai ba 11, 2022. Ïa kitei ki badminton mat la pdiang sngewbha da u Bah M A Kharkongor, President, bad ka Kong S Jyrwa, Secretary Madan Ruteng Badminton Club, bad ki nongkitkam jong ka Dorbar Shnong Madan Ruteng. Ha ka jingnoh synñiang jong u Bah Dasakhiat Lamare, ka Madan Ruteng Badminton Club la pynlong ha ka jingïalang ba lyngkot ha ka Indoor Hall Madan Ruteng. U Bah Dasakhiat Lamare, u Myntri, u pynpaw ka jingkmen ïa ka Badminton Club ba ka la pdiang sngewbha ïa ka jingai jong u da ki mat badminton, namar u la ïohi ba ki khynnah ïalehkai jong ka shnong ki lehkai ha dewbilat, ka la buh ka jingma ïa ki khynnah, pynpaw u Bah Dasakhiat Lamare ba la ïoh jingkren na ki nongkitkam ka Dorbar Shnong. Ka dei ka jingkren kaba ngi kren naduh ki bnai July, bnai August, ka bakla. Te sngewbha ban map ban sngewbha ha ka jingdonkam bad ha ka jingkhang ki lad lynti harum haneng. Ka kum slem noh ka jingpynpoi ïa kine ki carpet kaba nga la dep kular naduh ki bnai ba la dep. Te hynrei nga dap pat ka jingsngewkmen ha kane ka janmiet ba ngi ïoh pat ïa kane ka lad pyndep khlem pep. Ngan ïathuh ïa phi, nga long ka jinglong jong nga shisien ba la dep kular hynrei katba pat ïoh ban pyndep em, ym suk re ka thiah ka. Kata ka dei ka jinglong kaba nga long, ka jinghikai kaba nga ïoh na ka ïing ka sem ka jong nga. Te mynta ka miet te trai ba la ïoh ban ai te la ïoh ka thiah suk trai. Te ka suk mynta. Te nga sngewbha ban map ïa kane ka jingslem. Te hynrei ngi dap ruh ka jingsngewkmen bad ka jingsngew kaba katba ïa i Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw ba ïalam lynti ïa ngi baroh ba ngi ïoh ïa kane ka lad ban pyndep. Ngan ïathuh ïa phi, haba ïoh ban ïarap mo, wat la ka dei ka carpet ne ka dei ka madan football ne kano kano ruh ka jingïarap haba lah hi ban ai. Ka mynsiem kaba hun tam ka dei ka jong nga, ym dei jong kito kiba ïoh ïa ka jingïarap. Kata ka dei ka jinglong kaba ngi long. Wat la ka pyrthei ka kren sha kaba long. Te ngin sa poi sha kita ki pang ba bun. Te khublei shibun ïa phi baroh, ki nongkmie nongkpa, ki members, ki pher pher ba wan hangne ha kane ka por. Map ïa nga ba nga slem shiphang. Nga wan na ka cabinet meeting na hapoh CM Bungalow nangtei. La tip ïa la jan election na ka por sha ka por, hap ïa shong, hap ïa pynbeit, hap ïa wad ki drawback, hap ïa kren kane, hap ïa kren katai. Te ka kum jrong noh ka meeting, ta ka daw ka kum slem noh khyndiat. Te nga trai phi ym shu ïa ïa kata mo. Kmen phi dei ba ngi dang ïoh ban sdang ban pyndep ïa kane ka meeting ha ka por kaba biang. Te nga na ka liang jong nga ruh ngan ym pyntip shuh mo, i Bah Edmund. Te iwei na ki rangbah iba paw khmat hapoh ka shnong ka thaw ka dang tip. I la pynpaw lut bun ki point kiba dei ban pynpaw. Te ban biang ïa kajuh sha kajuh te nga trai ka long boring bad ka long kaba ym ïa ka por. Te nga trai kat ma i ba la kren, briew ba jrong, briew ba sawang, te nga trai i la ïasngewthuh ïa mo. Te na liang jong nga tang kawei ka jingkyrpad ka long ba nga kwah ban kyrpad ïa phi. Nga kwah ban kyrpad ïa ki members hi baroh, naduh ki players ki lehkai, ki khyllung khynnah, ki kynthei, ki shynrang baroh ki ban pyndonkam ïa kane ka carpet. Nga kyrpad tang kawei ba ym dei tang ban pdiang, hynrei sngewbha ban sumar ruh ïa ka. Mo, kine ki professional carpet, mo, kine ki carpet kiba long very standard. Mo, lada kim dei ki world class ruh, hynrei ki la bit la biang ïa phi ban practice ha ka rukom kaba phi dei ban practice. Te sngewbha ban sumar bha ïa ki. Mo, namar ba ka jingaiti kam kut tang ka jingaiti. Haba thied kali, em, ka showroom kaba die kali, ka nam u burom ka jong ka ka mih ha ka service. Ym dei tang ka marketing, ym dei tang ka sales. Te kine ruh, ai te la ai, pdiang te la pdiang, te sngewbha ban sumar bha ïa ki. Wat ai ba mo every Tom and Dick and Harry ban wan ban leh kane leh katai, ïoh ka long kumne, ïoh ka long kumto. Te ka dei kaba sngewsih. Namar balei kumba i Bah Edmund mynne i la pynsngew ba u Bah Daskhiat la ai da ka carpet kaba state level. Ngan ïasuk ïa phi dei, ngam tip re ba ka dei ka state level. Nga shu ong ba ïa phi long dei peit mo, ai da kaba best tam. Namar ba shisien ba ai, shisien ba leh ïa kano kano ka kam ruh ka dei ban long number one.